Nga pedang sobhaya pi ki parlok ke bijisut nat banpai ya kene ka video ha kene ka channel. Du biang Marcos Radford ban ialehkai mynta ka miet Europa League nakadaw ka jingmen saw ka 4 coach adu mynta. Manager ka klub ka Manchester United Erik ten Hag penmi biang yo Cristiano Ronaldo ka fast 11 harengkat Anthony bad Jadon Sancho. Na ka mynta ban ialehkai syakmat. Ka Manchester mynta ka miet kan ya kun Persia ya ka Sheriff ka Porsche bau kharsan PM ha Zimbu Stadium Kabron ha Chisinau Moldova. Kumban chupen kan mau ka Manchester United kala syara ha ka jing ialehkai baladap hakmat ka Real Sociedad da Shiko Lanot. Di hato ka Manchester United mynta ka miet kala nem ban kurjing job Persia ka Sheriff dengan siapa haya ka jing ialehkai mynta ka miet de parlok tang kini ki kubor ngin sia kendupat ha ka we ka video kublej bun.